shane bad shatai, leit lah shano ban pynkhuid ïa ka politics. Ha ka politics te hap ïaid lang te bad ksuid bad angel. Kata ka dei ka jingpynsngewthuh bakla kaba la pynlong ïa ki paidbah jong ngi ba kin shah ïalam bakla. La kumba kata ka politics ka dei ka mrad kynsha aïu, kaba sniew, ka bym long ban ïadon bynta. Bad nga tip ba haduh mynta ki kmie ki kpa kiba tip briew tip Blei, kiba kit ïa ka kam ka jong U Blei, lada u khun u ong mei shah ïa nga ba ngan ïaleh election, kin ong kein noh khun, wat kwah ïa kane ka kam kaba jakhlia bad ka kam kaba sniew. Ka la rung ka jingsngewthuh bakla, la itieng lut ban peit namar kat kiba don ha kata ka politics, o kam long kaba itynnad, kam long kaba idei dur. Bad ka imlang sahlang, ngi i sa tang ki kam leh bor, ngi i sa tang ki kam kamai spah, ka kam bam, ki jingleh bamhok baroh ki don ha kata ka jingi ka jong ki. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi dei ban mih ban pynkhuid ïa ka politics. Ngi kwah ban pynphai biang sha kata ka thymmei tynrai kaba U Blei u la buh beit. Ka jaitbynriew Khasi, mynba ka pyrthei ka dang lung, bad ba ka jaitbynriew ka dang hok, ka dang tip tang ïa ka hok. Ka jaitbynriew Khasi shuwa ba ka niam Khristan kan wan sha kane ka ri ka jong ngi, ki la tip bad ithuh ïa U Blei, ba don U Blei uba synshar, ba don U Blei uba long halor jong kiei kiei baroh. Ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ka jaitbynriew mynba ka dang hok, mynba ka thok kam pat ïoh jaka ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ka wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ka phai sha U Blei, ka duwai, ka phirat bad ka pan ïa ka jingstad ka jingshemphang, bad ka leh tang ïa kaei kaba ki sngewthuh ba ka long ka mon ka jong U Blei. Ka long shisha kata ka jaitbynriew kaba hok. Bad lada ngi phai ïa kita ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew, bad lada ngi kynmaw wat ha ka por ba ngi dang khynnah, ngin sngewthuh ïa kata ka hok kumno ba ka dang synshar hapdeng jong ngi. Ha kaba ka jingkwah spah kam pat ïoh jaka ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ha kaba ka jingïabeh spah kam pat ïoh jaka ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ha kaba ka jingpyrkhat ïa ka imlang ka sahlang, ka jingïeit ha shnong ha thaw, ka jingïeit shiba ha ïing ba ha sem, ka jingïeit para marjan, ka jingsngewsynei ka dang don hapdeng ka jingmut ka jingpyrkhat. Hynrei kane ka la kylla sniew noh, ka la pynsniew dur noh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da kata ka jingkwah spah ba la hikai ïa u paidbah ba un long kumta. Namar kata ngi i ba mynta ki briew ki pyrkhat beit tang ïa lade shimet. Ka la kah matlah noh ïa ka khmat ba ngin isynei kiba duk ki para marjan tang namar ba ngi kwah spah ïa lade. Ngi don ka ïing kaba saw san mala, ngi don ki kali kiba rem dur, hynrei ngi dang ïa beh spah bad miet bad step khlem da peit lem ïa kine kiba duk kiba kyrduh kiba shah lehbeiñ. Kam don ka jingpyrkhat ïa uba rit uba ria, kam don ka jingpyrkhat ïa ka jaitbynriew. Dei namar kata ngi mih mynta kum ki nongïalam ba nongem, ngi donkam ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka synshar ka khadar kaban peit ryntih lang ïa ki nongshong shnong baroh. Ka synshar kaban ym ai jaka ïa ka bamsap, bad ka synshar kaban ai jingïada ïa kiba tlot, ki nongshong shnong ha kane ka ri, bad kaban kyntiew lang ïa ngi lang baroh. Hynrei kumba ka long mynta, ki paidbah ki mad jingeh kat shaba phai. Na kata ka daw ka sa mih kata ka kyntien high level. Ka jingmih jong ka kyntien high level ka mut ka dei ka jingsngewthuh jong u paidbah ba dei tang ite kiba don ha ka bor bad katto katne kiba lah ban don ka jingïadei kaba jan bad ki, kiban ïoh ïa ka jingmyntoi, kiban ïoh spah, kiban ïoh ïa ka bor, kiban ïoh ïa ka jingïada, bad ba ki da ïaid duh ha ki shnong ki thaw ban pyni ïa kata ka jingleh donbor ka jong ki. Ka Voice of the People Party ka mih. Ka lynti kaba ngi ïaid, ngan ong ïa phi, kam long kaba suk, kaba da eh haduh katta katta. Hadien ba ki la i ba u paidbah mynta u la pdiang ïa ka Voice of the People Party, ïa kata ka jinghikai ka jong ka Voice of the People Party, haba ngi la jop ïa ka MP election. Ha ka MP election na ki 36 tylli ki constituency, ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency. Bad ngi la ïoh haduh 55 tam na ka 100 ki nongthep vote ki la jied ïa ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw ngi kum ki nongïalam mynta ngi buh thong ba kane ka MDC election ngin ïoh 70 na ka 100 ki nongthep vote kiban jied ïa ka Voice of the People Party. Haba nga ong kumta, wat sngewthuh bakla. Wat ong, adi ite i Ardent namar ba la jop MP la wan kop ma mynta. Kam dei ba ngi kop, ngi kwah ban ïathuh ïa ka jingshisha. Don shibun bah ki briew kiba nga ïakynduh ha ka por ba nga ïalap ïa ka election MDC ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Kiba ong, Bah Ardent, ngi dei ki Congress paka, ngi dei ki nongkyrshan Congress. Haduh mynta ngi dang kwah hi ban phah da ka seng Congress shapoh Delhi. Hynrei mar syn dep ka election MP ngi la rai naduh ka MDC, MLA ngin ai noh ka kti kamon ka kti kadiang, ngin ïa kyrshan noh bad phi ka Voice of the People Party. Ngin ïa don ryngkat lang noh bad phi. Te hangta ba ngi kyrmen ba ka vote ka jong ngi kan kiew na kata ka 55 tam na ka 100 sha ka 70. Bad shuh shuh kito ki briew kiba ïeit ïa ki seng riewlum, kiba sngewthuh ba dei tang ki seng riewlum, ki seng trai ri kiba lah ban ïada ïa ka hok ka jong ngi, kiba lah ban pynïoh ha ngi ïa kata ka hok tynrai ka jong ngi, ban pynskhem ïa ka jinglong trai. Kita ruh ki ong, Bah Ardent, mynta ngi la ïohi ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kine ki seng riewlum. Hashwa ka election ki wan ban beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka seng Congress. Hashwa ka election ki wan ban beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka seng NPP. Da la dep ka election, lada synshar ka Congress ruh ki leit ïasnoh lang. Lada synshar ka NPP ruh ki leit ïasnoh lang. Da la wan biang ka election ki beiñ biang ïa ka Congress, ki beiñ biang ïa ka NPP. O ki sngew ba ïa lade ki lait. Dei na kata ka daw kein ba ki nongïalam jong ka NPP ki da bitar lem, kim lah shuh ban shah bad ban kan ha ka por election MLA kane ka la dep 23. Aïu ki nongïalam NPP ki la ong? Ngi la ïohsngew ïa ka jingkren jong u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong, uba la ong, sa lei kine ki seng riewlum, phai kynnoh beit tang ïa ngi, phai don lang bad ngi baroh 5 snem, mynta pat por election phai pynkitpat beit tang ïa ngi. Ap da dep ka election ngin pynshong tnum bos. Kine ki nongïalam seng riewlum ha ka jaka ba kin sngew lehraiñ, ha ka jaka ba kin sngew rem, ha ka jaka ba kin kylla kaba mut, wa ki kren sarong pynban. Lah ha tnum bos kein kham pyngngad ïa. Lehraiñ lut ki nongkyrshan, sngew jah burom lut ki nongkyrshan jong ki seng riewlum. Na kata ka daw mynta ki la phai khmat sha ka Voice of the People Party. Ki ong kan dei sa tang kane ka party trai ri seng riewlum kaba don ki nongrim kiba skhem bad kaba ki nongïalam jong ka ki ïeng skhem ha kita ki nongrim kaba ki la seng ïa kane ka party. Ma ngi ruh kum ki nongïalam ngi la kren paidbah ha ka por ba ngi seng ïa kane ka party. Ngi la ong ba ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad shisha mynta ki paidbah ki la ai ka kti kamon ka kti kadiang. Nga leit sha West Khasi Hills, nga ïakynduh ki riewtymmen ki bym lah shuh ban mih shabar, kiba dei ki Hill State fighter lane ki nongïakhih Hill State kiba don ha ka HSPDP shirta jong ngi, hynrei mynta kane ki ong mynta ngi la rai. Ngim kwah shuh ban kynmaw ïa kata ka party. Ka party ka la leit bad ki nongïalam kine kiba mynta kim don ka nongrim, dei sa tang ka Voice of the People Party. Bad shisha ngi la rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew kumba ngi ong ngin ym ïa peiñ ïa ka hok longtrai ka jong ngi, la ka ktien ka thylliej ka jong ngi ngin ym ïa peiñ. Kaei kaba jia haba u Lat jong ka jylla u kren da ka Hindi shuwa ba ka VPP kan mih pyrthei? Ym don uwei ruh uban saham, uban nud ban pynsangeh ïa u Lat. Rung ka VPP kluk ha Assembly, u Lat u kren da Hindi, ngi ong ngi pyrshah ïa ka jingkren Hindi jong u Lat. Kane kam dei ka jylla kren Hindi, ngin ym shah ïa u Lat ban kren da ka Hindi, ngi la ïeng pyrshah. Ym pat ju don ha ri India uba nud ban ong ban pynrem ïa u Lat markhmat. Ba kane ka la rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ki briew shabar jong ka jylla ki ong adi pleng. Dang don ki nongïalam Khasi shisha kiba shynrang bad kiba nud ban ïeng, ym pat ju don ha ri India ba nud markhmat ban pynrem ïa u Lat. Nangta ngi la kular ïa ki paidbah ha ka mat jingkular ka jong ngi. Kiwei ki party ruh ki la leh kumjuh. Ba lada ngi don ha ka bor ngin wanrah ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam kaba noh shiliang kumba ka long mynta. Ngi kwah ba kan dei ban long katkum ka jingdon paid. Ynda la dep ka election kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ong kam long ban kren ïa kane ka mat namar ka lah ban wanrah ïa ka jingsngewpher jaitbynriew. Hynrei na ka liang ka VPP kumba ngi la kren ha khmat u paidbah, kumba ngi la kular, ngi la rah ïa kane ka mat ha Assembly. Ym shym la ailad ïa ngi ban ïakren. Ngi ong lada phim ailad ïa ngi hangne ha Assembly, ngin mih sha surok, ngi la mih sha surok, ngi la ïakhih bad ngi la pynlong ka jingshah thngan. Nga la shah thngan haduh khyndai sngi tam na ka bynta ban dawa na ka sorkar ba ka donkam ban review lane ban pynkylla ïa ka reservation policy lane ka bhah thungkam. Bad mynta shah shah ka la ïaid katkum ka jingai statement lane ka jingkren ka jong u Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya, u ong ba ka sorkar mynta ka la pynkhreh bad kane ka committee mynta ka la pynkhreh ka report ba kan ai sha ka sorkar. Ngin hap ban peit la ka long ne em katkum ka jingdawa kaba ngi dawa. Ki don shibun ki bym treh ban kren ha katu ka por. Hynrei ong ka la ban ka sorkar ban ai jingmut, la leit ai jingmut lut baroh baroh. Sngewtynnat ba ki leit ai jingmut, hynrei katkum ka jingpeit jong ngi don ruh kiba leit ai jingmut ban pynpulom ïa ka kam, ban ailad ïa ka sorkar ba kan ym review ïa kane ka policy. Kum ka seng ngi peit ngor bha ïa kine kiei kiei baroh. Ngin ym sngap, ngin peit ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Namar kata ka daw ki briew ki ïohi ba dei halor kata ka nongrim ba nga ong ba nga ïohi ba kata ka jingkyrshan kaba ngin ïoh ha kane ka MDC kan long 70 na ka shispah ngin ïoh ïa ka jingkyrshan. Namar ki paidbah mynta ki la sdang ban sngewthuh. Haba u paidbah mynta kylleng kylleng u la sdang ban khih. O, haba ngi jop ïa ka MP ki ong kumno? Haba ngi jop ïa ka MP election, ki ong em ka MP election te ka ïapher kein. Sa peit la poi ka MDC ma. Sa peit la poi ka MLA. Ynda la mih mynta ngi la mih, ngi la organize, ngi la dep rai baroh 58 ngut ki candidate. Kita ki party heh, kita ki party kiba la synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, kita ki party kiba ong dei ma ngi ki party kiba rim, dei ma ngi ki party bun paid, kita ïa lei ki don tang saw ngut kin leh aïu. Ngi la dep sei baroh 58, ki haduh mynta ym pat lah tang ban sei candidate lut. Kita ki party haduh mynta ki dang sei candidate, sei installment, mynta ka sngi ar ngut. Ha kawei ka taïew lai ngut. O, ba i sohsat ban ïoh candidate kine kiwei ki party. Bad ynda ngi la leit sha u paidbah ban pynithuh, ki la ïohi ka jingmih ka jong u paidbah kylleng kylleng. O, khamtam sha Jaintia Hills. Don ruh kiba la rah kti lypa naduh mynta, ngan ong ïa phi ha Jaintia Hills. Don kiba la rah kti lypa, kiba la rah lamali lypa naduh mynta. Ki ong kumno kita ki MDC hapoh Jaintia Hills kiba don ha ka bor? Ki ong sha Jaintia te mynta la trei ka jinghikai u prah. La trei ka jinghikai u prah. Bad haba kylli ki paralok kumno, balei? Balei phi ong la trei ka jinghikai u prah? Mutdur sa phi. Barabor te phi kum kane ka por Christmas, New Year, ynda la jan lei ka election te phi nga la lut pisa 20 30 lak ba wan pan bai Christmas bai New Year. Mynta tang 1 lak duna ruh ngam pat lut, ym don shuh no wan pan bai Christmas, ym don shuh no wan pan bai New Year. Ki paidbah ki la sngewthuh. Te ban shu ai hi ruh une u paidbah pat ïoh u shu leh kumba ïa ong ka pisa shu shim beit ka vote shu prah la ïap prah. Ka la wan ka jingtieng. Na kata ka daw ki la sngewthuh. Na kata ka daw ki la sngewthuh. Kaei kaba ki sdang ban leh mynta sha Jaintia Hills bad kumjuh ruh sha kiwei ki shnong, la sdang mih, la sdang paw pyrthei wat kita. Ngam ong ïa baroh, sngap bha ïa kane, ngam kynnoh ïa baroh. Hynrei la sdang don ki bor shnong mynta kiba la sdang mih ban khanglad ïa ngi ba ngin pynlong meeting ban pynshai paidbah ïa ka saiñ hima sima, ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Ki don ki shnong ki bym ai jingmut, don ki shnong kiba ong ngim shah shuh ban pynlong public meeting. Hynrei ngan ong ïa phi, kata ka long be-aiñ, ka long pyrshah ïa ka riti synshar. Ka Election Commission kan jin da lai award ïa ka VPP ba ka lah ban pynkhih ïa u paidbah nongshong shnong ba un mih na la ki ïing ki sem ban leit thep vote. Ngi la dei ban ïoh award. Hynrei kine ki dorbar shnong katto katne ki pyrshang ban ong ngim ai. Ka seng kan sa shim khia ïa kane. Lada donkam ba ngin hap ban ai da ka case, ngin hap ban leh tyngeh. Namar kata kam dei ka kam. Balei kita ki shnong kin khanglad ïa u paidbah ban ïohsngew ïa ka jingpynshai? Ai lad ïa baroh ki seng saiñ pyrthei kiba kwah ban wan pynshai. Ha kaba kut ka shong u paidbah ïa u rai. Dei ne ym dei ne? Ka shong u paidbah ïa u rai. Ka shong u paidbah ïa u sngap, ïa u kyntait. Balei phin khanglad? Namar ki sngewthuh, ki da tieng ïoh ba ki rung ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. O, kin pynshai u paidbah, u paidbah un shai kdar. Un shai kdar. Bad haba u shai kdar un sngewthuh kaei kaba u donkam ban leh. Haba nga leit kylleng kylleng nga ïohi shai da ki khmat ba une u paidbah uba jied ïa ngi ha ka MP election, u khlem jied tang na ka bynta ka MP election. U la dep jied lypa haduh 28. U la dep jied lypa haduh 28. Balei nga ong kumta? Phi lah ban ong, uto u Bah Ardent, balei u ong jied tang 28? Balei um ong haduh 33, haduh 38? Namar une u paidbah uba la shah ïalam bakla. Une u paidbah u bym sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Une u paidbah u bym sngewthuh ïa kata ka dor jong ka vote. Une u paidbah u bym sngewthuh ba shaphang ka election. Mynta lyngba ka jingpynshai, ka jinghikai ka jong ngi, u la long u paidbah uba stad. U la sngewthuh pleng kane ka dei ka synshar ka khadar. Pleng kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Kumba ngi ju leit ban pynshai kylleng kylleng, ngi ong kumno? ki nongshong shnong nongbah hangne, katne u paidbah phim lah ban leit da u paidbah sha ki tnat treikam jong ka sorkar. U paidbah jong ka shnong nongbah um lah ban leit da u paidbah ban ïoh pan um na PHE, ban pan surok na PWD, ban pan light na MeECL, ban pan jingïada na Police Department. Na kata ka daw la saiñdur ba kan don ka dorbar. Kane ka dorbar shnong, lane ka dorbar hima, ka dorbar lait, ka lum ka lang, ka dorbar shnong ka lum ka lang ba ngin jied ïa ki nongïalam na ka shnong kiban leit sha ki tnat treikam jong ka sorkar, kiban pyntylun ïa ki kam jong ka sorkar. Ngi ïoh ïa u rangbah shnong, ngi ïoh ïa u secretary shnong, ngi ïoh ïa ka committee shnong, ngi pynkup bor ha ki ba kin leit ban ai jingthoh sha ki tnat treikam jong ka sorkar ha ryngkat ka mohor ba la pynkup bor da ka dorbar shnong. Kata ka dei ka thymmei jong ka synshar ka khadar kaba U Blei u buh beit ba kan don hapdeng jong ngi ïa kata ka bor. Ka sorkar ruh kam lah hangne ban shu wan ban kren.